Ni pedang subhai fi barok kiba ye poi kini ka Bible study kini ka por kat rubat fi kiba sengap ye ka lungba jong ke YouTube channel jong ka balang teng ai khublei fi ka kerteng ka jong try but no pun mbi jing Jesus Christ teng ni doi so bagin beteng kini a try ublei bo khpa jing yu bhabneng ngengu ime try ba melapenyo pat ikani galat sakawe bagin beteng ikani ke Bible study kebakran sipang ki bakodor na kakhtien ke geometry kebangiyo kalat kumni ban perkhat ban pusan ban duryap ki bakodor ke jingim jongi kum ki brio ki jingba men sim ke bangi don kam hapdeng ke pateng ke bakhi seni bat setai kabamidon jing scam hangnong no ru try ring aingo ime baka ktien jume kalong ka scam but kapan scam ru ye kita ki basya score ye ka but ki basyam phang ye ka ru kanran to is nei ban kar khuingi hani ka por bangi wan ban ye puli ka ktien ka jume try bangin yo e ka bor ban sya score ye me habame me don ban kren na po ki donut kimen sim jongi limbau mun sim bakhuj ujome bada try bangin laban sempang ye ka ka ba me kran maka ktin ka bakhuj ka jome try kad bangin ang puli ka ni ka lenong ka basaw ka ni ka benta ka badang sa try tu isnei ai hingi bangin yo ki jingkai na menta ka jing em jongi simat ru try lingba ka ni ka bangin sa puli ka ni ka por tu sngo ko pai ki ni ki jingkar pat ki jongi to da ma patrai ki pop kirengkang ki bamesyamengi na bangapan ni kini baro haga kerteng Jesus Christ amen tengila pule haga ni katayo kabla dam ya ka bakut jong ketu ke jing kren ke jong try Jesu bat kanong Samaria ngila poi hadu ke dekat ke basau fuar bat kani ke jing kren kalong kabala itu benia bah kalau jan brok koi kalau nong ke basau ke dei ke jengkran jong projis su bat kanong Samaria ke itu rulengkot sifang ke jing thiet jing bam jong kisenran nasionong ke itu lengkot ru sifang ke jing kela jong kinong Samaria ke jing wan jong ki ban pedang yu Jesu hadin bagani ke kenthai nong Samaria kalau lek banyitu yaki sipang Jesu bat ke ke bakal itu yaki sipang Jesu ko ong kamde bakal yalap ko munong yalap bet ke sulit bet banyitu ya ke personal experience jungka ko ong ayu yaki rangba jung ke snong kali banye kendo bet yaki rangba jung ke snong ko ong ali tuan kmi yu brio boleh tu hanga yaki baro kat ki bangalale bat kata kalau pendengo iki kila sungfla namar kitip bahai ke jing em jongka baka em hakapom ndrei menta kala ipat kum ke brio ke batmai menshwa ke brio ke bari ke bala rani ke parasnong kaila banya hasnong tong hakapor bekenja bat menta pat ka wan da ke jing scam da ke jing slur kum ke brio ke bala tmai biang bat kaya thu sifang uta ubalaya thu ya ka sifang ki baro kat ki bakal le ke jing em jong kata kalau penkendet iki bat kalau pendengo iki bakal ja ke jing kala ke bahado kat ni ke ni ke brio bat kumta kila kwa banye kendo yo Jesu da kila kendo yo Jesu kila ban kiu nang ta nasionong banit sekata ke pung ke baudon Jesu hata ke por kila don langki senran kila wan thiet jingbam bani kendo yu te la seu try Jesu krampat yo kalat ban bam nomor tang sipang lawan sekitar temu tingini kesenran ro kia don lang te lorlom kithe kasnong galong sepo kithe kipat ba kiwan tek kumong try Jesu kami kilingkha kila berli kayam ot kaladai tek kumuong try Jesu bat kam simpor hado sau benai ban pendap dia kata
mo kumba thung kumba bet sembayu kuba bat hadin sau banai sadega ayam ot rei tang hapo itai por ibaki kisenran kilit hit jingbam tang hapo itai por kalami kejing ot ke bakrau nomor sibun kata kasnong kilawan bat rit bat he trai kilawan bani kendoyu bat da kile kendoyu kilanget hau jisu sibun kilanget timdai tanggata la sikidang don gi barang sa asnong gi bakhlpat nget ba tikitu gi balait pan ki ong yu trai jisu ki khot yu bonwan sesnong un sa bat ki te ula pediang ge jing khot jung ki ula jet bansa arsni bat ki bad ula kren ngim msimi tho ong yu tangba ni so tho un kren ye gi jing mayan jong ke himau blai ye ge jing pen em ge jing e jong blai ye ki kumangi pulih ki gospel te bad hadin kata jayu ba kita ki weiru ki bala se kim simpat ngen ho jisu na ge jing tho kata ka brio menta kiru ki langit te kadon ka version jong ka Bible ka badai ka bagi penan kam ginong Ethiopia ki ong ka Ethiopic version ha ka ba la tho baro sisnong ki langit yu Jesu bat kam sim kut tanggata kane ka jing nget jong ginong Samaria ka seso namar balai ka beteng san snam hadien pat jong ka jing jia hang ni hadien bo try Jesu la yap la mi pan la kiu sebeneng hadien ke singi Pentecost hadien ke jing thung ye gitu gitu teman besan ki baningkong e jong ka balang nyongut da ka balang hapo Jerusalem lenong bandriu jong ki kam ki apostol ni puli kata ni kanlong haswa ngam kan mau ba tambah kawin ni kita te em kan long haswa kata kawai ke jingja kan long haswa jong tu te we ne gi senran jong trai Jesu ne te ula bandai de we ne markidan gi baong bo de Philip nong hilap te kata kadon hi ke jing ya search pam kata tambah ba keteng Philip de nong hilap ula hiar na Jerusalem de ke jinglam mensim ule kendo yo unong Ethiopia uyunok mo banang to ula sakhi u ta unong Ethiopia to uyunok ubrangwan phana Jerusalem haga jing simbenta haga jing rakhi ga singi Pentecost banit phai pat sila snong seri Ethiopia ka bajingai ba kalong si Afrika dawle sngo ye jing batai yo ne sepang ka wei ka lenong bo puli na kitab Isaya lenong basan fulai u Philip ula pensai u bagada kadai sifang try Jesu baru tahu nong Ethiopia ulanget baru la penyeng he kali ula ong Yohanes heyo Philip ba ukwa ban penbaptis bat kumta la penbaptis yu hadin kata umensim jong blai ula lampat yo Philip Galili te ndala poi Galili ula poi ngamut ula ya lengbai ke Samaria unda poi Samaria ula ilap Samaria bad ke bejang ta kalau long hadin sansnam kibriu kila syakskor yo Philip boyalap ndai tambah kila syakskor nda kila syakskor ki pediang ye ke jingkran jung bun kitu ki badan mensim baman kila yo ye ke jing penkhia imen sim baman kila mi no kumbalong kapor revival kumto tibat kalau long ke jing kemen ke bakrau ha kata hakani ke sinong Samaria tingi iba kani ka jing penut por jong try Jesu bat kani ka briu ke batang sipor kala mi uso bakrau kani ka briu ka ngen ka yetu i parasnong bat kala long ke jing kala ka bumut ka bakrau pat brok snong kum ka jing pen kan mau try Jesu simle kanu ru ka kamba has Samaria ndrei ki briu sibun kila pediang jan barok sisnong kat ba
Hakiwe kisnong pat uhab benda kamba bikin nget. Haji Jerusalem uhab benda kamba bikin nget. Kim simpediang yu bait komtok nak jingkran hikai jung. Tiendo lelet sekali kawe kisnong ke bah dan segala leapat ketaru kumjui. Kawai ka bangiyo jinghikai na ka jingkran prajisu bakanong Samaria kalong bangirong imde bando jingkerman bah bangingi persyang banyathu yano sefang Jisu kamle nei. Kumba katu kanong Samaria kalale yathu iki parasnong lani kumba utrai Jisu ula kran ye kanong Samaria ban kini ki briu ki ba kwa bansu yalap tang haka lempung ka bahe te ya kanong Samaria kini miira ndi utrai Jisu hai tui kenta bo up igi senran wi ya ka bakanong Samaria kala banne wat lada hak ta ka por kadang dei ka briu ka ba ka pop ka bampat yo ya ka jing penthamai ka jong play ten daule kran bat ka penlut uin bas ya kata ka por ban pensai ka sifang ka himau play sifang ka jing penim jong play nda kala nget maka itai we mensim ibala priang bala yu sembai jong ka ketinu play da longpat ka jing kerhu ya ki mensim ki babun pa tapi ngim dei ban sngo betai bala sibuk ngilet hagano jinseng haban keren lani ngi keren yuno perlok ni bahayeng bangin sumba te tip long ne man keren ini tip ban singap nem ngim dei ban sngo katam dei ban aratin but ndero ban sngo salia ndrehabo bleu kentu yangi bangin keren yuno sifang prajisu ngide ban su kongo be kata kumbo trajisu kongo yukpa banye kren sefang ka himau blai bat kani kanong Samaria tapi long kumba penhap imau plum pok ummo penhap te kimi am gitu ki jingat plung mo ki barit gitu ki jing yu joko te kum taru hap iwe sembai jong ka ktien hakawe ka donut jong ka brio ka bom idon jing kermen syu kami penman ke jingki ke makhi ke ya ke wei ke snong borok si snong te baru blai kumbalong khna badan tang santli ki pu bat atli dok ha ndon ka bomla kai ka bangi don hangi dangi ai so blai ulam penen kam ya ka na ka benta ke jing bahai ki wei te kawai dah bangi jingkai na kani kanong Samaria kalong ba wat ada kamnang banyelap kambayalap unong yelap kamba keren utrai Jisu ban batai sifang ke hima jong blade kati kampala ban yathu lut kita iki haki parasnong kamsim kuslai kusli yathu bet ayu Jisu ulale na menta jongka kai ke experience jongka te mangam phiru lada ngila ban yathu iki para breu ka ai ka bau utrai Jisu ulale na menta jongi tangkat tang kalak biang habaki kumno ba ula pentmai ke jing jungi ula ai ke jing im ka bakarhai kumbo ong mo bo banget hu te unyo e ke jing bakarhai te mnon jing la na habangi persyang banyathu sifang Jisu kasyong hangi bangin persyang mo to te let's say tentang ya kendo ikani ke jing ladang impat lek segi babun ki breu mo ki bangi mi thon rei la singila persyang menyekran bat para lajong men lajong email lajong pa lajong lani bat ki khun lajong teng ila ban sngo no man sim no ta sngo kum ba khlementoy ten rei kamdei ba kamentoy be kat ka bangila kran na ka tien jong blai kalong ka jingkar khu be kan semi so hakwi kasing tati kini kidai ki bangila pulite ngin poino sikani ka bat beteng pat kani ka khot ka ba sau hulai hadu ka bakun to kani ru kadai ka wei pat ka jingjia ka bala ai heading ni u Jisu upen khia yu khun urang ba sim tu ei to urang ba sim msim tho keteng ei rum sim tho tangin puli gini khot mo
Hadin kita ki arsngi ulami no nangta se Galilea namar ki jiu hai namar Jisu ula plahi bau nong itu lupa omyo ya kaburam makari jung uhi. Anda ula poi se Galilea kita ki nong Galilea kila pedang song bahayu haba kila yo ki baro ya ki bau lale ha Jerusalem ha kata gajing khawai niam namar kiru kila let sekata gajing khawai niam kum tau Jisu la let pan sekana Galilea ha ka bau la penlong wanya ke la dante we urang ba sim ubau khon jong la pang ha Kapernaum uni haba la yo sngo bau Jisu la wan na Judea se Galilea ula let hu bat ula kerpat yo ban wan hiar bat ban penkhia yo khon jong na ba uban sayap anda kum tau Jisu la ong hu lemda pin yo ye ki dak bat ki kampla pinam ngit setia utau orang ba sim ong hu ko kenrat to yawan hiar kat ba umpat yap no ikhon jonga kat ba impat yap no ikhon jonga Jisu le thu hu to khelet no ukhon jong me ula im utau briu ulanget ye kata ka ktien ka bau Jisu la ong hu bat ulalet no hang ta te haba udang let hier kisakri jong kile wan tan yu bat kilo ong ukhon jong me ula im anakum ta ula kli na ki ya ka por ha ka ba ula sngo kham kon te kile thu hu minnin ha ka ba nyo baji ka khisho kala ino dak yu kum tau kpa ula tip ba kala long ha ka ta ka por hi ha ka bau Jisu la ong hu ukhon jong me ula im te hi ula nget bat ka ying jong baro ka we ya kani pat ka kamba ka baru Jisu la le hadin bau la wan na Judea se Galilea Tadi utrai Jisu le thu ni hadin kita ki arsni bau sa bat kinong Samaria mo sa po ka sinong sikhar ban yetho ban batai ki tinu blai ulan beteng pat ban sa Galilea di kini ka khot ka basau phulai mari dak ka basau phulai ka ong pat namar Jisu ula phlahi bau nong itu lupa yo ya ka buram kari jung uhi kano kari jung uhi ka Jerusalem ne ka Galilea usan uhe he Jisu usan uhe ha Galilea ha ka sinong Nazaret ka badan ha ka district Galilea ha ka ba unong sensyar udai de weipan ha Judea kadai ka we long mo ong ki district mo mangi ong ki district ha tu ka por ki Rom ro ki bo de ki province ni ki district ka Judea ka badan ke Jerusalem udan de we nong sencha de we Herod we sim kad ba ha ketika than Galilea pan udai de we pan udai tau we pat u Herod tam ki de sipara mo te kata ka de ka rukom ba ki nong sencha jung ka Rom ki bo ya ka administration mo ong kamalong mangi singi jungi te uni ubrio udai urang basim tagamot udai betre po ka office ka jong Herod namar Herod udai bathung da ka sarkar Rom banlong sim ndai baki jet ni ki jiu mo ki jiu ki persya bhai ka jingla ka Rom namar baki ong umdei ubadi hok banlong sim te rei ki Rom pat na ka banta ka jing bit jing biang ka jing sensa ju ki kila da kumta ki thong ni ki we pat te kanika jinglai jong trai Jisu se Galilea i kumba kadai ba ukwa banlet namar ba ukwa banlet kamba sisu hangta tin rei kadan pat ketu khat ka babot ka ba ong ba trai Jisu ong hagisinran ba prophet
mitho yu la ka jong ka snong ndan ba pediang yu kan puli biang mo na maru jisu ula phla ki bau nong itu lupa umyo ya ka buram hakari jong uhi te kari jong u kadai Galilea dangi sim ya ka jaka ka bau san he kha te kha Judea Bethlehem kadai ka snong ka badan Judea kadba usan uhe pat Nazaret ka badan po Galilea mo tekani kejing ong jong tra Jesu kamut yu balai pat baulet seta syaba kim pediang yu mo ha Jerusalem tu ula kamba bon kila nget yu kinong Samaria lai khamla kamba da kasnong snon kiwan ban pediang yu tementau le snong le jong la tip bakinum pediang yu tu balai pat bulen te kadan kejing batai ke baong bau tra Jesu kwa bagi beliau kin penbenatan sifang jung kwa ai kata ka jing penbena ban yo nam kwa ban beteng bet ban le ka man ka jung blai ka bu ong nong basau bat ka ban le ka man jung blai ka mat ban le ka no ka bu blai phai te kan la ban mi ha bat kata ka jing thmu ban penlong em yu de ki beliau lane ba ban penbena si ki beliau ba bo udeuta te kadan kejing tengku haba utrai Jesu wong ba yo prophet ju pediang hari lejong ju buram yu hari lejong kat ba ulet pat hisari lejong te menta sibu sim nuksa lada mengafi sibu po snong lejong ki Jibril kim pediang sultanat ibn snong lejong semua ngadan sinong sewai pat mo te dan berpediang dan itu yang akan bersewai pat itu bah te dan hi jing so brio mo kata ten try support ulai khanang boleh nomor ba ko bagi brio kenya penbenatan sipang ju ten rein lo poi ha Galilea kajia man khongpong mo te ketu khot ke bebut ko ongkum no ke besau po san te anda ula poi sa Galilea kita kinong Galilea kila pediang semua bahayu to balik ki pediang hamba om ju pediang ya prophet la kejong kesnong balai namar ba kila i ya ki kamba ju naba hei haba kila yo i ya ki baro ya ki baula le Jerusalem hakata ka jing khawai niam namar kiru kila le sakata ka jing khawai niam te kalnong ba arngi puli bo tra Jesu le Jerusalem nakanahi hadian bu pendap ya ka kamba ka baningkong ulet Jerusalem bani simenta jing khawai ka niam jing lan badhang to ulapan khuat ya ka temple ulapan klam ya gitu ki met ya pen sebai ula be gitu ki merat ki blang ki masih na po ke temple ula pelat no ki paro ki baki din tu but ula ong ru ba finam penlong ya ka yeng pa junga ka kram ki nong tu ka taw kom mo te ya thu pat sedien jung ka tu ba ula leru sibon ki kamba but sibon ru ki langit ho te kita ki banget aku tu kepor ki gitu ki banget namar bagi i kamba ju te kini kinong Galilea ru namar bagi lai i ki kamba namar bakiru ki lai saka jing khoi kan yam jing lan baro ki jiu sinrang ki lai ki bala palat khalasnam te kumta ki lai pediang sumbayu tambangi haban kan mau kene ka jing pediang sumbayu tra Jesu ka dei bai i ki kamba kadai ka jat jinget ka ba song kenrong kendiat kat ba ke jinget jong kinong Samaria pan kadai ke bejeliu namar ki khlam dan kam bande i kom ye kamba ban priang Jesu tak kadau ki brio ki bakwa ban syukur kini gisngi kila ada kono ka but ban pen i bakila kamba khanang bakinyo ya ke jing nget jong ki brio temdai baki dialog sa fang Jesu ki syong keteng Jesu kila ki kamba ki bangim tip na kawai pat kabor
Terkenal bagi beriu kenwan ban pediang. Nomor kedai ke jinglong beriu bakwa ban i ke bakam pela. Neu try jisu usai kentho ya kentho i kisenran wong ki khamlong ki bala kerkhu ki to ki banget namar bagi asngau ke ketien. Ndai namar bagi i kamba. Tikani ke badan kam ha jing kai mo tita utrai jisu ulet sano hangni tho kedukhat basau pun riu pan kumtau jisu lalet pan sekana Galilea namar ka Galilea ke district bahe kitu gisnong Kapernaum Khorazin ka Nazaret kana betwi kidai baro ki badan ke district Galilea kilong saudong ya ke Duriau Galilea ti ulet sano simlai san Nazaret snong lejong kebadan ke yang kesam ke bau sanu he ke yang ke kami ju ki men he ki para ju reulai penban biang seketu ke ju ke snong kana ha ke bau lele ya ke kamba balik ki ong kana Galilea nama don artli ki kana mo ngile pe ke tu mensua por ngile tiga ni ke kana ke badan Galilea kadan sagwai pat ke kana ke badan Judea ru tau ti ulai hang tu ti dulai hang tu Takajmi jingkali balai umlai Nazaret kisnong lejong. Talase kadai kita kebo omne boyo prophet pediang mo tiginong Nazaret mendai tang ba kim pediang yu kidan ketu kejing kentaj yu ke bah palat haduk bah kimut ban penyap yu ru. Bo namar baki khamburam yu hakapor bo plit ya ka kitab Isaya po senekok mo upuli ketu ke bentas ke badai sifang jung hakajing tu lupau Isaya te upuli itu ke benta kidom bitar namar belai uang hagani kesngi la pendap ya gani kajing tu lupa tak mut dei ling baju te kidom te utrai Jesu la tip ikata jing dom juki tu sakren ni gani kaju kentien ru pindapet gospel Lukas nong besau kedekhat bar fuar syuangan puli barok ru kila yoro yu bat kila sngo kendet namar kita kitin jali jum ki baul lami no naga sintur jung kila ong ru unium long khonu Joseph ulalong te ki klempep pin ong hanga ya kani ka Parsi ko nong penkhia tu penkhia ildi ya ka iru ka banglay sngo balale Kapernaum tole hangni ka bangilay sngo balale Kapernaum tole hangni ru hala ka jong kari ulong ru sisa ong api ba dan unong itu lupa yau bola pediang semua bah halaga jongkari. Piula keren ni ki. Apor budan Nazaret. Teu try Jesu jing siau jet dia ke snong la jong ke Nazaret banyatu bola pendap hau ia ke jing itu lupa Isaya. To ke jing itu lupa Isaya ke dan tiga dekat basuan adu dekat bakan riu teter to sepuli ke tu nang topan ni pen adian bakal ayat kini gaji keren jung ubat ki unang keren susu unang ong susu unang kentok susu untuk pipuli terter nang tu kedekhat ke bar khondai ke omno barot te kibah kata ke senekok habaki layo sngowi kini ki iru kila damp daga jing bitar kemat kim trek ban ngit baudai mo mesaya sorry arfu perang pulim tan mo arfu khandai pat kong te haba kila yang jan kila shop no ya u sebar ka sinong ban kila lam no yu hadu ka selang mat ulum ka bumut khli jung ulum halor ubala te ka sinong jungki ya ka ban penok khongpong yu kemut ban penyap yu ban kringat yu nang te na khli jung ulum bun hap si seporian bun dup yap
tenre namar kampade kapor Yesu usuya no na prenjuki kimi isu don chino to khat bobot ko ingata nrei u habola ya lengba na prenjungki ulalet no tak tapa gade kapor jong play ba kinum padio ban penyap u kampade kapor ti Yesu khamne chnasaret namar bagade sya kasnong kepada kentat ting u nreulet ka marjan marka kana kadan marjan markhap ka nasret to ni orang ba pan baitho tangi pulepan ya ketu khot besau pun riu kum tau Yesu ulalet pat sekana Galilea ha ka ba ulala penlong wanye ko la don te we orang ba siem uba khon jong u ulapang hak kapernam diuni orang ba siem kamot ukenja menteri mo ki ong nobleman du ukenja menteri ha ka yeng usim Herod ubadai pet ya ka Galilea mo ti uni upang ukhun jingpang ka bajur ka banyap namar ba imat ka jingsit ka bala sirkhai ti wi osno bo Jisu la wan phai si Galilea ti jingsia ulong hi kum ki we ki paraju hapo Galilea umdade uba kloi ban pedang yu trai Jisu tang ba namar ba yosngoi ki kamba bula Jerusalem la si ladir uwan si Jerusalem por kan yam jinglan wi tikum ta udan ni kata jing su scam jing su tikna u ba Jisu la ban penkhia yu khon ju tibat kadai ru kapor ka balong kutlat ma mi dan lat sidu kumwe tekan mau yu Jisu kan yu snoi fang Jisu buwan kan mau yu Jisu te ukwa ba ni khot yu tra Jisu but kum ubriu badan ka kerdan haga jingsia unjin dala pha daki wei pat ban ni khot yu Jisu mo ula ban pha yeno ki nong tre haga office jong em la ni hayeng la jong banong ke le khot yu Jisu ndre kum pa badan jingkit khle ubas ngau kutlat na kabanta ka jing im jong khon na jong ulalet hi dalati to ka jing let ka bajingai na ka bajan na banlet na Galilea hai sarina Kapernaum sya kana kan simpor jan sisngi ka jingai kumba arfundriu kilometer te ki ong makam dei ka kalentir ka basuk kadai ka babun ki kieu ki thiep ki jur ban ru ka bakhoro khoramba tiuni kum rangba sim ha jing sha ha ki por ki por to numle amta unjin dala pha de ki sekri ki jong tren re hang ni i ba nyo ya kata ka jing janjar ka jing ban net namar bo perkhat nam ta lau jong khun ba nyo ro ya ka jing sakran marun sakran bo let chau Jisu namar ke Galilea ke babon hi ki ibenyu tra Jisu ki pet benyu wala da wala le te kamba ti ni hang ni ba ubriu ukwa sisa kai ke bakodor no Jisu no blai ki jong ke perthai ki mla reban khang yu ka jing smula ran ka tu jing smula ran para briru kadu kadam leran na mentah ka jing song leran na ka mentah ka basniu te kadai kan nregani kadai ka ba jing song leran ba sngo brio oh ba yo ki ong manga ngalit su Jisu oh yo ba ki ong ngau officer te ngali ya kejat hilade sulu sitei nga ya kalum kawa bani khot Jisu kipat ba kin ong beli pha dik sekri jung kat kerdan jung tenrei kita boro sngo kalong kum taru yang ai fi dadangi kwa sisai ka bahano blai kan penlong ngi bangin nyo ki jing sngo brio boro baginum kim deban long ding pengkiang kan penlong ngi bangin net show blai te kani ka de ka wei ni ki dak jong ka jing angnut ka jing thrang sisai blai te nang ta kai jing kran pat jung ba tra Jisu ni ka khot pasau phunyo uni ba lo yo sngo bo Jisu lo wan
na Judea se Galilea ulalej hu bat ula kerpat yu ban wan bat ban penkhia yu khun jong u na ba uban sayap te ulalej ban kerpat dalade utra Yesu bon sngobha ban wan unyalam yu sya Kapernam ban unyo ban pet yu khun jong u bat ban penkhia yu da ka bor ke jong tangi kan mau ke Bible bun ki balong kum ketama kum u Jairus ukpa jong tu ka khna ka ba ha ka jing sha podang lek khot yu Jisu kala da biap mo ulet daladiu turu de orang ba senekong umta pula long ka kedan ren de ulet daladi ban khot yu tra Jisu tingi i kum kita ki jing ja but bun kini kamba ki balale hadu kani kapor ki bole Jerusalem ne ule po Galilea ki de ki kamba ki ba ule akhmat jung kitu hi ke badan kam tenrai menta Jisu ule da kumwe tangi puli tu dekat ke ba bot pat dekat besau phra anakum tau Jisu lo ong hau lemda phinyo i ki dak badi ki kam phla phinam nget setia to kani kalong shwa bon ne ta bon penkhia yu nu khon jong nu breu tra Jisu kran shwa shphang ke jing long kelum jong kinong Galilea mde bu kran tang nu breu ong la da phim i shwa kini ki jing le kamba tangmot phinum nget pe hakui ka por ban nget kamot phia ban i kamba shwa ba kata ka de ke jing long kabai beteng lemba ki pateng bat bon ki breu ki do ki jing kerkhu jong blai namar baki kwa tang ban iswara kamba ta ka daw ki ino ka balang lejong namar ki le stu sebe i badan kamba badan ki jing ja ba khami phla te ka jing im jong ki ka sap pensat na wei sewei namar kamdan pat ka jinget ka bane te fini bon bha ki ni kisngi ki nong hikai ki ba hikai ka ba bakla ki ba syukur kiyo kabu namar ki breu ki ba don ka to ka jingki men sem jong ki kloi ban nge tang la da kiyo ban i kamba ki kam phla ki kam sungsit ki da i ki sungur hem sungu i men sem nrei ya ka ei pan ka ba jiliu ka ktenu blai kim kloi ban sngap long ka bolong kinong Galilea kinong Jerusalem per na kinong Samaria kinong Samaria jing sya ki bade ki bri ki bom da tip ka Bible ki barang khle kan yam juki bat kan mani blai thau ki mani ki klong khle lang to ri maki pun ban khan dan kam ban le kamba boro si snong ki pedang ta ka de jinget ke bo blai u kham song ba te go dep ong kata tra Jisu pat de bo u penduk mensim nu brio mo penduk jingkermen bukan ni kata rengi ipat ayu kwa benne entau ni orang ba te uni orang ba ukerpat yu tra Jisu biang bong kedekot besau kendai utau orang ba sem uang hu ko kenrat to yawan hiar kat ba impat yap no ikhun jonga te ukerpat nang ni tra Jisu i kadono jung ukerpat be pensngoi kata ka ba kajing kentho jong tra Jisu ka ba klum ndai sukerpat be te tra Jisu i kata kajing angnut jong kajing nget jong te nang tau tra Jisu ulai kumno udkhot besan pho u Jisu le tho hu to khilit no u khon jong me ulaim utau breu ulanget ya kata ka ktien ka ba Jisu la ong hu bat ulet no hang ni i ka jinget jong nu breu ba u Jisu la shong u khilet no la biang u khon jong me ula dep im la ni ula jam mlele sho ka jing pang kala ino yu tu ne breu da de breu banang duna ka jinget undon jing sung at tien mar ulet da ka jing thmu ban khat u tra Jisu bun da wan ban pet yu khon jong nang ta bon sepen khiayu teman ta pot yo da ka wipan ka jubam no Jisu sim det lang bat u nu siong khilin no la biang khun jumeu la jam te uni bring i dan ka jinget ka bisa namar ong ni ulanget
kum ki brio ngi dang la ban atatinam te don ki bla ban phoi ru mo sibo li khat yu no sakri jong ble ong alis pen duain tai khun te tu sakri jong ble ong te pet kadan ni kam ka ba dawa e ngamlat ha tongan su duain mentan ta jong i don ki ba phoi no e kata ru ki teng hadu ki ino se ka balang bro mo den re uniu brio ni i bo khlam phoi bo khlam thun usu priang be kai bo ong jisu bakade bakal aja ta bo khun ju ong la jam te ka jinge ka ba phla mo wala dau de jiu hi kum balong ki we ki jiu ki ba kan tat yu jisu te nang ta i tho yu pan ni hang ta te haba udang le hiar ki sakri jong u ki le wan hu bat ki long u khun jong me ula im kamul udang le sa li phai sa kapernam sa yeng jong ki sakri jong u ru ki wan ye tho yu kamut ki la dan halenti ki kan do yu halenti ban ye tho bola jam te kitu ki bahayeng jong ka to ka khun jeros kiru ki mi am ban ye tho yu jeros ban ong balai ba mentoi su ban khot jisu numar ka khun ju ung kalayam de ka tu pakalong de kumui mo kat bahang ni pan ki wan ye thu ba u khun ju mi la jam to tiu ne briu pan u ko ban tip akno ko por bu jam te ka khot besan phui ko ong hei ka khot besan puar ono kum ta ula klina ki ya ka por ha ka bau sngo kham kon tegele tho u menen ha ka ba nyau bje ka khisho ka le ino dak yu nyau bje ni ka jingkhen jong ki jiu ki khen 0 bje ya ka man step 100 bje jongi mo te ka mot khadar bje jongi ka dei ka 100 bje jong ki jiu si bje man sngi jongi ka dei ka nyau bje jong ki jiu namar kim khen por na do khadar bje men met khen por na do bami kasmi ru bje mstab katang hi ban kan mau namar ka bible khasi ko ma translate na ki to ki bible ki ban chwa kadai ka tur kom khen por thobe de kar kom khen por jong ki jiu te teng ni kulmar ngi mut yu kan kalai bje kan ru bje mo te shukun mau ka ta jing sha to te uni rangba sim mentau kun mau kan de thek ka jo ka por bo jisu wong khun jong me la jam kata hi ka poru ka bagini ki sakri jong ki ong bo kwat utau khun to khot besan pulai kum ta uta ukpa ula tip bakal long ha kata ka por hi ha ka bo jisu lo ong u khun jong me ula im te uhi ulangen bat ka ying jong u barok we te ba utrai jisu u kerkhu ya we u khot jong ka yeng yo tau khun ka ta ka yeng ka jing kerkhu kalawan pat ka ba kham he ka ba kham khrau i barok we ka yeng ningkong yo tau kpa shwa u balet tang ban nget bo jisu lan pen khia yu khun dei mentam dei sho bo nget tang bo jisu lan pen khia yu khun jung ulanget au jisu komot ulanget au jisu bu de nong penem ujong o ula shane au jisu tem dei tang ma u ku mukpa ndre ong ne borok wei ka yeng te ka se jabet ka bukum kata habo jisu penem ye wei de khot jung ka yeng te kham tam kum ne ka de ukpa komot kawan ka jing penem ye borok wei ka yeng la dang ila ban kan mau gi nuksa kum usakhayos mo Cornelius Sakayos kayeng jong kala priang yu jisu ndai tang umrwe Cornelius yalap Petrus hayeng jong baro kingen ndai tang Cornelius marwe te kata sejia tenring i hang ni ka e ka penja ba ka jing pen em kanwan ha kani kalong yeng ka dei ka jing sedang na we no kpa jong ni ka yeng te ukpa jong ka yeng ubadan ka jing sukit khle na ka benta ka jing im ba kan jam sim jong ki khot ka yeng uyo ye ka jing kerkhu gum kani kalong ka jing kerkhu pat na menta ka yeng barok we te na menta jongi kalong kpa kani kalong ka nuksa ka badan kamba ba
Habangi ngiwat yu blai kajing kerku kamuan tahangi simet bangiwat yu blai kumu kepa jung kayeng mereka wan ya kayeng berokoi. Namar kajinget jung new kepa bau jisu lawan penkia yu kun jung kalau wan kajing kerku jung kajing penim ya kayeng berokoi. Tetapi kini kalau ngebekodor bahama kajing kanuksa kebangi kebangin habban bo jing kan mau te kamut tangi kilong kepa kamut ino rumah teng laban sedang kejinget kawan nau kun kemi kepa kirang jingai no jisu kila bendai kristan ki bajingai no jisu lani ki bempat nget yo jisu ban ngilap bon se ni kejingja kum kita bau kun lani ka kun ki wan su jisu hadin katuk ani porpan borok kawai kayeng dan tu mission worker mo jongga district yutu khana daula nget la priang mu ti lok hadin inget utra jisu sai kemi jong ipriang utra jisu kalong ta mo kawan kejing kru borok koi yeng tenang ta de dekhot ke bakhado dekhot samsau ko yu yakani pat ka kamba ka bar jisu lele hadin baula wan na Judea sa Galilea. Ti kini ki kamba bau nyau Yohanes ka baningkong ka baar kum tater kathau ya katuk ani ki kamba ki bau jisu lele. Yohanes ujer nyau teli ki kamba ki bau da yathu da ka story. Mo hagal nong bakhandai sepuli bu penkhia ibu matla. Ti Nrei kamut pat bau trajisu le tang nyut li kamba mo teng don ki bastu baklai kani kiong kai kamba bani kong bau jisu le ka jingpen kelawan ya ko kana Galilea kai ka baar kiong kani jingpen khia yu khun jong rong basim nrei pedeng ka jingpen kelawan ya ko bat kani ka jingpen khia yu khun jong rong basim Pipuli kelenong ke baar dekat bar fulai kathok bu trai jisu lele sibun ki kamba lani ki kampla tong nyepet lenong baar dekat bar fulai ngila puli teng ni kani mensua dekat bau dang dan Jerusalem hakata ke jing khwainiam ke jing lan sibun ki langit ka keteng jung onda ulai anda kila i ki dak phla jong ya ki bau lele tekini ki dak phla ki long ki kamba Nicodemus ru wong ni kata pinap kenong balai pat abu Nicodemus wan ya kendo yu try Jesu kedukhat ke baar kong uni ulawan hau Jesu menmiet bat ulong hau kono hikai ngitip ba melong uno hikai ubawan no blai namar omnon ubala banle ikini ki kamba ya ki bamele lem dau blai ulong rengkat batu ki kita ki kamba ki bau Nicodemus ki gitu ki kamba bau try Jesu le Jerusalem ndai kana Galilea teteng-teng ngila ban stu baklang ngi kumong idon kani ka de ka baar ka jisa kam de ka baar Galilea to kat kum record Yohanes te ka de ka baar tenrei habangi nyau bet terteri kamba try Jesu ka baningkong to kajimpen kelawan ko tenri ki babun ni bakhlam nyaupan ha Jerusalem ha kapor kaniam kajing lan tenrawan si Galilea sedang biang sekawai pat ka kamba pen khia yu khun jong niu rang basim teto kata kade te nengi ong ka baar kat kum ka record jong Yohanes ha Galilea mo te ho Yohanes record bula kamba kani keju hi gospel mo bula kamba Jerusalem ru Tejing sya ki bun ba ki kamba ki bau try Jesu le Yohanes wong ladan tholo diki barok ki kot ki kitab jeng perthai ki namiam mo upun kot ya ka gospel jong u dakata Yohanes wi puli ha kalan nong ka bakhado jong kani ka gospel Yohanes wong ya kata kedkhot bakhado hi dekhot barusan Gospel Yohanes lenong kaba arhuai dekat bakat san arfsan wom no Yohanes ang ni Tidon ru bon ki wei pat ki bau Jesu lale
ki balada on tho ki kawai pakawai ngatharai bawat ka perthei kanom nyam ya ki kitab ya ki ba dei ban tho taguman da tho kamba bu trai su le to kapor kamut wat ka perthei kanom nyam man bu ita ki kot hadu kata te ngihap ban kan mau gini jing syamo kamut ba ka jing im jong ha ka perthei trai su le ki kamba ki bangim la shu ban nyu tu bleun kerku ya ka jing pulina ketien jong tong ni dwai atrai ublei bo pa jing bu happening ni aingu me kan rat na ka benta ka ni kapor ka bamela ai pat ini bangin ni puli ka ketien ka jome ban na ka benta ki jing sisa ki bokodor ki bami atrai me plelat ini kumne bangin tip sifang trai jisu bolong unong pen jang ka perthei bat bakita ki bawat yu ki bangit hu ki yo ye gani ka jing pen ka bokodor ka jing pen ka balat ka baplat lu je ki bakin long ki khun ki jong me trai kerku trai ki barok bangila yo ban puli na ka tin jumi bakanang kersoi hagi donut ki mensim jungi bakanang penklan sisuru ingi haga jing syakri ke jungi me ni pan ni kini keteng tribe nong penim be jungi Jesus Christ amen tetong ini penuai no ni kapor dengan kerpat ye ba Markus lagi kawan penuai no ai kini kapal sri nilai sipun kiting kerku na ketien ka ba lengba i temen bas syakri jume temen basan belayangi ya kini khubor pat kalalong khubor ba kanjam sim hakabangi la ban pran kameka hakinu kinu por khamtame hakipor jing ke ba usitan u penbor ngi banle ki basniu daka kanmau ya kitin ka jongme baru ki jingduai ngila banlaj lengba naki por paman able to ka khui baro khamtam yi chakri jongme to ai jing start champang benla ban champang shu ki balong ki jongme baru ai kemet kwat kya benla ban yai sim benta ban yai sim mekanik benta ban ai ngi ya khubor kum ka Bible study but to khuru ikani ka por to ai bakani ka por kadlong ka pa katpang but ki banangwan ru kum ju hakinu gini ki por to ma bi pop to kirngkang ji da jing surut ni dang khmat jamel ma jin duai yakini barong ipan hakuteng Jesus Christ amen.